Aro kibal ai ka jingkershan yangi kom ka party nyai kublai sngongo ikinong tray kibal shirham kibalong gidukhat jong ka party ka jingi nyai ka jing sngongo kaba kraw yakinong tray kibal jar nagamata jongi nyai ke jing sngongo kaba kraw nam tagi shakri ke jong blay kibala dwai clementai nado bagi tip ngila seng ye ka party hadu banganda dap ye ka election kata kalong ke jing sngongo kaba mi naga donut ke jongi kum kinong elam ngayeng hagani ka por om kumuba arden ringa yeng haga kerteng jong ka party banai kublay pi baro kiblay tray shitam banai bagani ka jing tray shitam ka jong pi kanum kutno tang menta ringi don ye ka kubor lingba kani ka jingalang ka kubor ka ba shai ka bangi kwa ban pensngo hapeng jong pi iwe piwe namar ngim kwa ban kren jrong hagani ka jingalang ka jungi naga daw ngila shupen bet bangin don kino ki jaka shong wat mangiru ini yeng namar tang hapo shikenta ngi kwa ban penwai no ye kani ka jingalang ka jungi banagalyang ka jungaru nganum kren jrong te ka ai ka bangile i ha mele ha kay kabangi i hadien jong election kalong ba nilai i ya ka jingki haklengari ki pai ba ki la pai kman ka jing job jungi saungut kala pinlingo yegi babun badon ki pai ba ki bamtip baga jing krishan ka ba klain nyo kila kimilinti wat kita ki start ki ba kenjing kenya election kila feel ya kata ka prediction ke jongki kilabu baga voice of the people party kan job 0 to 1 katkum ke prediction nrai ngila job saw ngilar larem salit hapo melim bat ngayo kubor menta hamelim kyong ngimpoi perkat bu praun klain ka toto dadai tinggal adap ai don ke jingkershan ngila syukershan ya ke seng kongres tang bagi ko apan penrem ya ke NPP ngim damon tan kata kadai ka kubor ka bangi snow tanat namar kata daw ni snow tu ya kata ka jinki hadin jong election baradin jong election ko ki pai babi jonga o kala don kay ka jinkinwin hagari bro kawai ngidan southly ki jingjop ki benta ki bangi job kum ka party ngako abani tu yepi hagani ka por ngidang seng ya ka party ngilai shem jinge ngilai kindo jinge banyo ya ka registration nang tangi habi kun kis ka sarkar kabala khangi kinoy kay college bagimla bani don benta haga seng sign perthei namar ki ko aban khanglat igi babun kinoy kay bagin yeso bani ka voice of the people party kumma shisnem duna arsni ngelayo ig registration ngila job kis ka sarkar ngiyo por tang kumma shibnai tam ban penkre ya ka election shibnai tam aga jingi linti ga jingi ngila job agi southly ki benta banga kwa ye pi wei ba pin kan mau yakini ki e ki banga kwa ban pen pau haga ni ka por ka bamenta ka baning kong ngila job ya ka bor pisa kata ga ki jing job ka baning kong ngila job ya ka bor pisa ki hespa ki baile persha ni kila klem kata kadai ke jing job ke bening kong but what ke seng ke bala job buntam ke basinshar sansnam but minta ke bayolat banyalam biang ke sarkar kamla klem de menjur ba upra ula penwit shisha yaki ha kene election Ladadei ba kami ke voice of the people party nganut panong magani ke sansnem ke pementa ke NPP kan sinshar marway ya ke jela ke jingi nrei donbok ublay ula say yangi kiriu dap shinrang kibani kon ya election klem ting ya ke bor pisa ngilala ban pinsko to yo pat ba bat menta ngila job bat bun kila pai kmat ba kyong ba ani ke jingele menta pleng kanong bat ke VPP nang ni shakmat kaseng NPP kam ting yanoi nuru kiwe pat kiseng sign perthei nrei ke ting thot menta ya ke voice of the people party nang ni shakmat hoy wala ringi ma ban job bun rei ngela job ningkong haga jingile ka jingi bet ya ga bor pisa kabar ka jing job ka ji kalong masinile election ka VPP menta kala dei ka state party kam dei show ka party ka bapinong bandon ba itu ngile yo ya ka jingi to kala dei ka state party shisinile
ngila yo ya ka jing itu kum ka state party but ka vote share ka jingi kala kiu hadu kata-kata ka jing job ka balai ka jingi kalang hagaru kam perkhat leni kata ka narrative ka bangi jong ki khasi jingi habagi le election kim jupet ya ka party ki pet yo briu ukasi ujiet nakatanaw ngiyong hamighalya ka politics ka namar ba kalong personal centric kipriu kipet yo briu omya ka party kum kinong alam ngila let show pat pa banong kata kalong ka papakla ngiyong ubriu bar ka party kinong kum ki arliang jo ka pisa kan hapan bha bro arliang kam laban bha tang siliang namar kata daw ngiyong ka don kam ban pet yo briu kum jo ya ka party dai namar kata lalingo angan habala job u kertong jungi na po marketing lalingo angan habala job kertong jungi na po mulai bakila lingo bala ya kun shibun ba ki constituency hanong kemai bala po mau plang tang upuling agent rongim don ni yo ka jingkerchan palat sahajar sanajar duna namar ba kata kau kompin syai jingi kala ai jing syai ki pai ba bagi pai ba menta kila pai shika party bat menta ki bobun ki constituency ki pun ki mong bardan pabriu shani ki ong bardan ai pra yangi shani kata ngani ka jing job ka jongi ka balai ha ngani ka jingai lenti ka jingi nila job ya kini kita ki jingai lenti ka basngau tanat kolong bagi pai ba ki mong ai briu yangi menta pabriu shani ki ong ai pra manlaga constituency ki pan pra ka jingjop ka basaw ka jingi kadai ka bangala kren hapo sorang kam ngong baga voice of the people party kan sa shimno ya kata ka jakala ni ka binta jang ki seng rulum ya kata ngilale menta ka voice of the people party kadai ka seng rulum ka bapaka ka banela ka baki pai ba jong gari menta ki pai kmat bat shania hagani ka kinti ka bamenta ngila dai ban yo ya ka sarkar seng rulum balai lam da seng relum hendrai plei ja ayu la shet kita kiwe ki seng relum ngila tu no ya ka sarkar banyalam hendrai ngila jit bandan ha kalyang persya kom ka party ngim jit bandan na ka bor nagalyang gujingi ngila kwae ya ka sarkar banyalam da seng relum ngila bu igi kendon ko makat santli ha ka tu ngi ka bangi trwa ban ai ka jingkershan hendrai ngi dang pinjen sur ya ka ta nongrim gujingi banong kamlelei la da phimla ban pdiang ru tang banginum alat ya ke NPP bahkan pai biang syakabor ngin ai ya kata ke outside support leni ke jingkershan ke banabar ndrei wat ya katal kim shim lapen ngap ngi mo ngile i ke ai ke belaja o don kiseng ki bakam begini ginong alam ki baklan ndrei ndala kli de ginong to kubor ngile i ling ba kilat pathai kubor kilong no le amno la le show UDP na khamat tingi hap bot bet nadin ngi nginum bot ya ka bangim dei ban bot ko ki pat ba ka voice of the people party kan yang hakan nongrem kama scam lara ka don ka sarkar kan don ka nongrem lara ka don shabar ka sarkar kan don halor ka nongrem kata ka dei ka khobor ka banga kwa bat ka don kindiat ka banga kwa ban kren hakan ka por ka bamenta namar bangi do terang ket